Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anton News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam takasni. U President ka New Tribute Council HYC ba Roy Kupar Syndrome hadin ka jingye kendu u Director ba Deputy Director ka Negrims u yathu ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Negrims kan sapen kiuno ya kabha kota puli Dr. MBBS but MSc Nursing and BSc Nursing na kabenta ki samla puli ka Meghalaya hapo ka Institute. Uba Roy ulayothu bahaka jingelang na kaliang u director ka Negrims ula kubur basyan ka Institute kan sa kentiuno ya ka baha kota puli Dr. Jong ka Meghalaya. Uba Roy ulayothu baka Meghalaya ka yok hat Southli ki baha puli kota ban puli Dr. MBBS hakane ka Institute. Kanagalan kayo Shipho, ka All North East State kayo Khat Pratali, but ka All India kayo Pratali, but ladakhen kelumlang ka Negrims kayo lupa Sanpho Tali kisit, ban puli Doctor. Ha ka jingwa jingmut ka HYC ka jingba lupa kat South Tali kisit ika Meghalaya, kalong ka badang duna namar ka jila kampat don ki Medical College kat baki ki jila, kum Kanagalan, Mizoram, Arunachal Pradesh kilas dangya, ki Medical College nadu Arhajar Arpulai ong Ubaroy. U Director ulayathu baka baha apuli Dr. MBBS hapo kane ka Institute nadu menta usnem kanum day shu tang sanpho tuliki seat hendai on penkiuno hadu shispa tuliki seat bad kane kamut baka kota jom ka Meghalaya ru kanong arsha ulaong. Habayade baka baha apuli MSc Nursing and BSc Nursing President ka HYC ulayathu bahadu menta kampat dan ka jingbaha lupa kota na kabenta ki samla puli ka Meghalaya. Uba Roy ulayathu baga Negrims ka jupelong ya ka All India Exam bandung kelas puli MSc Nursing and BSc Nursing da ka bashim na kitu ki bala baha ya ka examen NEET. U Director ka Negrims ulayathu baga baha puli BSc Nursing hapo ka ne ka hospital menta usnem kamdeshu tang sanpho tiliki seat ndai kandeshu spa tiliki seat bar ka Academic Council jong ka Negrims kalaturwa ban manglupa sanpho tilikisit na kabenta ki samla puli ka Meghalaya ula binram. Bede biki katu kat ni teligi mat kumba santeli kabaningkong ka mat kabangi wan bani kendo badu director jong ni Grims kedeba kumba kini ki banai ki baladap nakaliang jong seng ilawan ban panpaw ka jing persya alor ka jing thungkam nursing hang ni hapo ni Grims lomba ka exam yang bala khot kum ka norset lomba ka exam kumba aspa arpo teligi pus lathap hang ni hapo ni Grims ya kababun na ki senrang kumba khat khandai ngut ki kente ya kini gisingi yo jing tip ba kumba saupo hadu san pongut kini gibri ki bala shajit ban chathung hang ni apo ni Grims shiteng na ki klamwan join hiru but shiteng na ki kila resign no na kakam na markim sngo la imat bantre hang ni apo kani hospital ni Grims hadin bang itip ya kata ngilawan no bani kendu yo new director jo kani Grims kenang ba dakawi ke jing dawa kata kalong ba kani Grims kamdi bantung kambyang lani ban shim na ka list jong ka norset ya ka badang don mental esi kanang don maka exam kala don kila bandon ki waiting list tingim kwa baka ni Grims kan shu tap bet di kibri ki bala don pa kata ka waiting list kata ka jing wani kendu ka jong ni bad u director jong ni Grims da ka bu jing da ka badawaru baka ni Grims ka dei ban pelong da ka exam hakaba dei ban thung yakini ki post ki bala alat la kalong kumba saupo sanpo nekat kum gajing sothu ka jongi kalong bawat hakani exam norset ka bala debru wala ki don kam ya ka kajing don kam gajong ki ka poi kum arspa laipo arspa saupo ndre kila ban thep tang kumba shispa ndrupo la ni shispa nyopungut te kamut ka don ka gap la ni ka jingduna kumba ndrupo do nyopungut ki nurse ki bedang hap ban thep ang po hospital tena kaliang jong kaseng iloong ba nadu ka basdang baka ni Grims kam day show ban pelong ya ka exam thep kam ki nurse lang baka not set ya ka bana kaliang jong u director ula kubur khmat jongi baka ni Grims kanom pelong show ya ka exam lang baka not set bat ka ba are ka ba banbu ka jing dawa khmat jong u director jong ni Grims kalong ba lakumnu kumnu ka ni Grims ka day bandon reservation ya ki kun samla ki bade na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youth jong ka jela ka jongi ki ba qualify lembaga nit kin yo bandrung lani ban puli BSc nursing hang ni po ni Grims kapasutan nat kalong ba nakaliang jong u director jong ni Grims ula pentip yangi ba mentau snem ka BSc nursing kanom day tang san sit rekan day spa sit but nakaliang jong ka academic council jong
Kanigrims bat ka jing terwa na kaliang jong u director jong Kanigrims kalong ba ki lakum no kin bu lai pho seat ya ki khun samla jong ka jala Meghalaya bakin yo ban puli nursing hangni hapo Nigrims ti kata kri ka jing dawa na kaliang jong kaseng bakadi bandon reservation kam dei shu kum kalong baro sikata ba don reservation kat uba kiwan be na kamba ka merit list ki brio na keleng jong kadi India ki yo on wan puli ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki khun samla ki jongi tina kaliang ka jongu lo ong bakal adon kata ka provision baka proposal balakum no kumno live house seats on bu nakashespa ya ki khun samla jong ka brio ka jongi o jong ka state ibaro ko wei bakin yo ban puli ya ki course nursing hang ni apo ni hu kadon ko wiga pus ka bagi khot advertisement hau ni usnam arja arpulai ka khat nyotrik u Oktober arja arpulai ka pus nam tau storekeeper ki katkum kata ka jingkot advertisement ki ong ba ka baningkong ka bu undai u bachelor degree ka baar ka long ba udai bandon ru ya kata ka diploma la ni ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 mi itai kendon dai la dengi page ya ka advertisement jong ka IEMS New Delhi tang house nam arja arfulai hiu banai basan na kaliang jong ka IEMS New Delhi ya bakhat advertisement nam takani ka jo hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba udai bende bachelor ha na kanu ka recognized university ka baar ong ba udai bandon experience minimum experience of 2 years and above but uong ki ong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IEMS ka ong ba fidon kam tang bachelor degree fidon kam tangka experience lani lada fidon ru kata ka certificate haka material management kan kamai kan kam yo kata ka witage de ka belengo kalong ba advertisement pat jong ka Nigrims ka ong ba tang bachelor degree lan ban kata ka diploma lani ka degree ko saka material management kaba pensyong kaba bu jingya iki kon samla lani ki brio ki jongi kalong ba bun ki jongi kimdon ya kan ki degree namar ko makalong ya kajala ka jongi ngimdon kita gi industry gi fair lani ki bun kita gi industry ki pendon kami ni degree ringi don pat ki brio ki blatre daki postnam daki newsnam daki postnam daki sansnam haka store lani ki store jong ki lakalong Nigrims lakalong ki wei ki hostel ki ladon ki experience dai namar pat bakim don ni ka degree ka diploma lani ka degree kani ka material management ki claim la shu ban apply ya kani ka kam mut ki bayo ya kani ka kam ku makalong menta kala ndriu tili ki post na san tili ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki mana bar namar ba kadon kani ka kandon tina kalyang jo kaseng iwan ban ya keren ya u director ja ka Nigrims ban ong ba ka Nigrims kala le bakla bat kale ya ka ban pendu lenti ya ki kon samla ka jongi tingi la ong ru ba ka Nigrims ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka kenang ban ya ham bat ka recruitment rules jong ka IEMS ka umut ba ka bu ya ki kendon kenang ban bu ban ai witit ya ka experience kena makin yo ban tap yang ni kam te kumakalong menta nakaliang jong director jong ka IEMS jong ka Nigrims ulong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen yang kani recruitment rules saka bakin penduk no yang kani kantin bandon kam yang taka degree bat ka diploma kani ka material management nak taka post storekeeper ya kani ka seat kabade jong ka Meghalaya unsa kentiu no nakakhatsau siya kanu umsim la ong ingi kat nu laban ai san sa san seat lani si seat kat kabadai bat ni sultanat ubon ong ba kam MBBS course hang ni po Nigrims nadu mentau snem kanom dei shu san pho kala bandai no hadu shispa seat kaumut ba kata ka kuta jong ka jongi jong ki khna samla ka jongi ki bakin la ban pule doktor hang ni apo Nigrims kan double lani kan long arsha ke bayo menta tina kaliang ka seng ila penpau da ka basai ba khat sau seat ka duna palat ya ka bana kaliang ka jong lo ong ban penkiu ya kani ka naka khat sau seat ba kumjur lo ong balada ki penkiu ya ka seat naka sanpo sya ka shispa kamut kata ka jing pule lani ka seat jong Meghalaya ru kanang long arsha ti kata ka ba habai dei bat ka medical seat ka MBBS course hang ni apo Nigrims kabalai ka ba ngilawan ban ya kendu ya u director jong ka Nigrims kalong ba Nigrims ndai tang badon ki MBBS course kadon ru ka College of Nursing hakaba ki ajing hikai ru obaide ba ka MSc Nursing bat kumju ru ka BSc Nursing house nam arja arfulai arfsau ka MSc Nursing kadon ship hotli gisit haka BSc Nursing kadon san hotli gisit ne ka belengo bolong kalong ba haka MSc Nursing bat BSc Nursing watla ka College of Nursing kadon hapo Nigrims kadon hapo Meghalaya kadon hapo tribal area ndrai om judan reservation pat
Hakini ban puli kini kisit. Hoi haka doktor haka MBBS ngiong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya. Neka belengok kolong ba ya ka MSc nursing ba BSc nursing judan reservation. Tena kaliang ka seng aso ba hadin mengiyo jingtep baka nigrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses. But mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams. Kabama kalong bayo ki kun samlah ki jongi kimyo ya kalat ban wan puli nursing hang ni hapo negrims. Benta ban pendap ikini ki post kan negrims kan sepelong ya ka exam la kalong nyopo krapo ne kat badi ki post ban thapru kat kum gajing non kam juga negrims kan sepelong ya ka exam hakini ki banai ki bahmat kat kum gajing non kam gajong jong ka negrims te kawe ka balaya syai kalong bangim kwa ba ka negrims kan thap kam ya kinu kinu ki breu long bah kanika list ya ka bala penmi da ka norset ya ka ba u director la kula rahmat jongi ba unom le kumta ndre un pelong da ka fresh exams haka bagi kena samla jongi jong ka jai pendre jongi jong ka jalah ibaro ko kin sala ban ya sim benta ndre om de shu lam ka norset ndre kan dei pat lang ba ka ka computer based test ya ka bagi sampulong da kan exams lang ba ka jingarap jong kanu ka testing agency kata ka de beningkong ani grams ka donru ya ka course ka beki ai puli doktor hang ni po ni grams kumbakalong husnam arja arpulai arsaw ki don san pautli ki seat MBBS course hang ni po ni grams nakata ka Meghalaya kumot ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki dekhat Southly ka Nagaland kayo Shiphotli ka all North East states kamot nagi states baro khat jong North East ka bakentup ru ya ka Sikkim kiyo kumba khat prasit but kiwe ka all India pat kiyo kumba prasit la da total kan dai san posit ta ka jing pai ka jong ni ba kata ka jing ai khat Southly ki seat ka Meghalaya kalong duna hadu kata namar balai ka Nagaland hausnam arja arpulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu usnam arja arpulai kila dep ban shim admission bat ban sedang ru ya ka medical college ka jongka ndre ka mega ka Nagaland hausnam arja arpulai ka yo ship seat hang ni apo negrims bat mde tang ka Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tinging is ngo ba kani ka jing ai tang khat Southly ki seat ya Meghalaya kalong duna hadu kata tena kaliang jong u director jong ka negrims ula kubur ya kata bulaong ba kuma ka Nagaland menta kala don la ka jong ka hakaban na ka sngi kile ki thiet jing thiet na kibri nabar jong ka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair ndai ka belengo kalong ba hakisnam ki belalet ka negrims ka syatbu yewi kendon ka boong bayo nu non tribal kanunu company nunu non tribal entity habo don kam manle ya kanu ka service un ay ya kanu ka kata ka kamla ni ka kontrak bo day bentre hang ni po ni grams u hab bandon ya ka trading license te ka balengo kalong bahagi ni kisngi ki bomenta ngi page ya ka website jong ka ni grams ngi lap lamba ka ki tender ki bang ni grams ka flood la ni ka ay si gibriu ngi myo issue ya ka kendon ka boong baday bandon ya ka trading license napo ki HDC I kumba ka ni grams kala klet ba kadon hae kaklet ba ki an jong ka district council ki trikam hang ni apo negrims namar kumba kalong hi ka negrims kadon ha ka jaka jong ka kernit ka bandrio jong ka riti sencha jong ka India ka umut ba kadon ha ki tribal areas ngidon ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ngidon ya ka an ka trading by non tribals regulation nakaliang jong kaseng ila kren nakabasya yo director jong kanigrims manong ba kinu ki service kinu ki kam ki kanigrims ka don kam dam nakibri ki manabar kam tam ki bri ki non tribal day ban insist ba ki day ban don ya ka trading license na po ki HDC te nakaliang jong director ka jing don lang ru deputy director administration gila pentep yangi ba makiru kin sapas ya ko order ka babaro kini ki ba supply ya kanu ka kibalik ya kanu ka business kibaya kanu ka service hang ni po ni grams khamtam kibadai ki non tribal entity ki hab bandon ya ka trading license ti ngin but din ya kani kam ku bakalong hi nakaliang ka district council ru kilapan jing tip nang ni na po ni grams kita ki service ki contract kinu ki ba ka ni grams kali ba ki non tribal entity ya ka bana kaliang ka ni grams kala de ban jubab ba ki KCDC ru kan but din ya kani namar ba kani ka jingle banwan di kibri ki manabar khamtam lembah kani ko online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru ki du no namar ba kini kibri ki badon hakabor ki ele ban ban nom
pan ya ka trading license kumba kadai ban yo na po sa council. Te ngi so ban kentu ya ka ngilada ban ya kren nak basyayo director jong ni grem sa ba mauru ulada ban ong ba nang ni syakmat makiru kin penting na babaro kini non tribal entity ki bale business lani ki buy service ya ka ni grems ki de bandon ya ka trading license. Bat ngi kentu ya ki HDC ru ba kadai ban but din ndai tang po ni grems ni kadai ban but din ru ya ki we ki institution lakalong hang niya po silong na syanuru kini ban insist bakini company ki bawan nabar hamtam ya ki bakamay lakalong online lakalong kumnu kini ban insist bandon ya ka trading license ti kita kini ki santli ki man ya ka bana kalyang jong kaseng nila yo ban ya kren ba director jong kini grems mentasi